Kamu ni mah pan syusyong tang hapo ye mani ngidi ban mi hak imlang salang bangin lo ke jisai. Ngim puli bnia pa le se ka Bible ka Bible ka hikai ini. Pingi ba menta hak jingong Kristan. Anda ngingil priang ya ka jingong Kristan ka jing. Ni smo ba ka kamram ka jing ka dai betang bangi ngin syakri blay ngin let jing seng ngin pendep iki kam gi kam don syu ka benta pat ka imlang salang. Kam don syu ka benta ba ka jendri. Tapi ngai ba kata ka dai ka jing suthu bakala. Ka rijung ka siu ka klasi namar bang ngim mi syakma. Ki samla ke babha ki mi syakma. Ki riu ki bri ka babha ngim mi syakma. Ring ye plut por be le si. Ngi yele kat pala ka por jing ni ai be nakam ta ka Balang mo haki mani lash plut por ha ye mani ki committee Balang ki program ba pher baro shi ke ulen ter ni lashu plut ya ka por ha ki kam Balang ka bang ino ya ka jat ben riu ka jing ni ino ya ka imlang salang ka jing ni ino ni mission banta ha ka imlang salang ni mission banta ha ka no ka jing ki brong persha ka sarkar na I ko mangismo ba kam dei ka kamram ka jing ko Kristan dei ka tale si ka ba plongi ba ngismo ba kani ka dei ka kam jing KIWEI2 Hoi ki aiman si mo pia chakman pito chakman ngingin tuai tan ringan ong ipikat kum gajing sutu jangahi bapin shu tuai ni klem de yele ublei unam sa lem kum ta ublei unum kren ha ka Bible pi habu ublei ukren yu Joshua adin bu Moses uyap ublei ukren ha Joshua bodi ma u ban pen poi khot Israel shakata gari ka ublei lo ai nam ta khot Israel lo de bai lu pa ublei ka ni gari nam ta khot Israel ndre ublei ong yu Joshua to pin Shlur bat pen klein bahaya le di ba min pin yo holu pa ba ikani kari ka bangai ka bamut u Joshua on hapan no Shlur hapan no klein no hapan yele kemut kindon gi jinge habile kita gi beri ku syong ka ta jaka ting kame yu blei no mek shule be yalam yu ni u pa ba mdon kam ban u ban hadu arsin lai sen aga jingkren yu Joshua ba mere ban pin Shlur bat pen klein ba lo ha to ngam la hukum me ba mere ban pin Shlur bat pen klein ba ni ban yaladi nang tau ni hemaya Pi, haba uyam nama butip bala pen kleme keno Jerusalem. Bau panjing bet mo bau kum tau nomra akri bau ni apani tei pat le kata keno Jerusalem. Ni tip ek baca shliang hakakti bat ka walang bat shik ka wei kakti utre bante ka keno. Na kwa baka jingong Kristan ka jingin hapan sutu ladangi kwa shisha bakari ka jingin kanim. Bangin shutwai klam aya ka por ka jingi. Bangin shutwai banong bangin shutwai kalabiang em ngidei ban yakun. Hoi ni tip bakanu ka jing khun ni la ban kinda ban don no ka Bible ka ong ba ka jingle ka long ka jong blei hoi ka jingjok ka jong blei ka jingle ka jong blei ndrei di mangi ki balong ki instrument ki atiar ka blei unene tendrei ni ma ban kam badi mangi ki job tang ta ka win ha pan soto wala nga job e ka thaman ringa ma ban kam bang di manga bu job kum u Kristan ka jingjok ka jong blei kita mangan hap ele manga ya kata ka thama te mangiru la dingi kwa ba kini ki kam bamsap kindu kini ki kam leben kindu ki jinga pat ki jinga pra de mangi ki bahapan mi shakma na kata rawi ngi Kristanu pi pilong ka jingsha ka prathai pi pilong ka mulu ka prathai te ya ka jingsha ya ka shark yang bu apo ka shang kamot ni ma pan shushong ta hapo yemani ngide ban mi hak imlang salang bangilo ka jingsha